Kani ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli ephiri meri nong kanti walang. Kini kilong ki mat ki bokong sanjong ka khubor mentak step. Soy Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ya ka file ka baning kong komu nong elam ha ka sarkar ka bathamai bat la pelat ya ka bah ka bakhat nyo jong ka scheme PM Kisan Samman Nidhi. Lapan semayu Prem Singh kumu Menteri Rang Ba Bathamai jong ka Sikkim ha ka sen ka baar minnin ka singi ha Gangtok. Usaling sama ula ay ka shiti ena akam jong kom MLA ka Gambagre hadien ba ula shajiet kumu MP Bathamai ka yengdar ba thawan Lok Sabha na Tura parliamentary seat. Ki khobor ki babnya. Narendra Modi ula shimdi thamai ka kam nongelam kom Menteri Rang Badu ka rie ka sen ka balai nadu minnin ka sngi. Hadin ka jing shimti thamai jong ya ka kam Modi ula soy ya ka file ka bading kong kom nongelam ha ka sarkar ka bathamai ka ba ai jing mit wan pelat no ya ka bha ka ba khat nyau jong ka scheme PM Kisan Samman Nidhi. Kani kan salang ka jing toy ka ba khraw ya khandai klur laipho lak ngut kin nongrem na ka jing ka shan pisa ka balakon sha ka arpho hajar klur tingka. Umudi ong ba ka rai ka ba shim ningkong ha ka sarkar ka bathamai ka pan pawi ka man ka bajwat jong ka sarkar ban kan tiwi ka jing im kinongrem. Umudi lo ongru ba ka sarkar jong kan tre kham ha shu na ka banta kinongrem ha ki por ki bandangwan. Lapan semayu Presiden ka Sikkim Krantikari Morcha SKM Prem Singh ubadairu unong ilam jong ka Legislature Party kumu Menteri Rang Ba Bathamai jong ka Sikkim. Kajing semai jong Prem Singh kumu Menteri Rang Ba ka Sikkim kala long minnin ka sngi ha Paljor Stadium Gangtok barkani kadi ka sen ka baar bu shimti kam kumu Menteri Rang Ba ka Sikkim. Ulat ke jela Sikkim Lakshman Prasad ula penya ya ke jingbam smai jong Menteri Rang Ba Bathamai bat ikiwei ki dikot jong ka kanhuan Menteri Sarkar ke Bathamai. Kakali pulit ka baju yat na khmat ban senra ni Menteri Rang Ba ka Manipur N Biren Singh kala syapan na pachariam hajan ka shnong Kotland Sinam ha ka surok ba National Highway Laipinyo ka bari ka surok Imphal Jiribam kat ba karang thmu ban let sha Jiribam. Ketika jingja kala jamin nin ka sngi nin ka step ka por shipo shiteng. Ka jaka ha ka ba kila syapan nap ka de ka ba hap hapo Keithelman bi jong ka Kangpok bi district. Wala kata UN Biren Singh shimladan lang ha ketika kanhuan minnin ka sngi. Uladan ka jingthmu banet cha Jiribam lasai ka sngi banet jurup hi dalade ka longkaman ha ketika district bat banyak kendu ki longyeng longsem ki belai wat jinge dai ladi hadien bala mi ka jing skos ir na ka huri hura ka bala khatmai biang dangshan ha ketika district. Ka khobor ni ke pulit ka Manipur ka pentip ba udan wei pulit ubala mensau na ka tei ka jing sha riam. Ha Sikkim kaladan ka jing tua khando ka bajur namar ka jing ther jong slap ha ka shnong majwa ka ba don ha Yangang jong ka South Sikkim. Kate ka jing tua khando kala ja minnin ka step ha ka por andrusteng. Laingut ki beriu kila do la ka jong ka jing im namar ka jing tua khando bat idan sa iwe pat ibla mensau jur. Ka jing tua khando kala penjat thiau ya nyau tli ki yeng bat penjuluaru sa lai tli ki we pat ki yeng. Kat kum ka jing tho jong district collector ka Namchi district ki bla yap ki kenthop ya arngut ki shinrang ki bla tip kerteng kum yabha suba bat Bishal Rai bat iwe kinthai bakerteng Manita Rai. Da ka jing thmu ban nang pan khlan che sho ya ka jing tip jing so tho halor ka jing siu khajna bar kum no bari ban pan biang ya ka tanat income tax kala pan nong ya ka program ka bakar pang ka ban ne lais ngi ha Shillong. La play ka program taxpayers hub minnin ka sngi ha Shillong da ka principal director general Archana Chaudhary. Habai kiran bekinang pathai khobor ka Archana Chaudhary kala ong bala penlong ya ka taxpayers hub ha Shillong banai jingtip jingso tho ikinong siu khajna shaphangi kindon an jong income tax bar ha ka joka por ban skap ru ikijing baki kendo ha ka jing siu khajna. Ka jing thmu ka bokong san ka long ban pan pau par thai ki kam shakri jong ka te ka tanat rekam bar ha ka program la pan bit ban sam ya ki kot link up ki babatai banya shaphang ka jing siu khajna na ka kamai ka ji ka jing kop quiz magic show ka nukat na tak bat ki we
Kini ke kubur ke Wanshpi na ke Akashvani Shillong. Hadian ba ula yo ya ke jingjop ke badan buram hak election Lok Sabha Natura parliamentary seat minhin ke sengi usaling sama ula ino eka kam syakri jengu kumu MLA na gambar ke Assembly constituency da ka ba ai ka shiti ino kam jengu hau commissioner ba secretary jong ka yeng darbar thau an ka Meghalaya. Hagaji kren jengu ba kinong pathai khobor usaling sama ula ong ba ula job hagaji khun namar ka jingkir khu ka ba ula yo priang na ka jila. Uong mo on rae kren ki mat ki badan kam na ka banta ka jila kum ka jingkir do kam ka ILP but what iki kam ki be de ba ka puli puthi. Ulai thuru ba ya ka rai halor ka mat ban jit ya ukertong uban ya khun na ka banta ka syuki MLA na gambigre an sashim hadin ka jinga selok bar ki pat ba nong thaput ringkat bar ki nong ilam rang ba jong ka seng congress usaling lo ong ba ngawi ban syong ha ka liang persya ringkat bagi perlok jong namar ula ju syong ting menshua tang marwai ha ka liang persya hadu ban dakut ka samai trikam jong ka sarkar ula ban rap syusyu da ka boong ba on yai beteng yala ka kam syakri pat ba da ka mensim ai tilut na ka benta ka bha ka mian bat ka roi ka par laban pun kenal biang hang ni bu saling sama ula job da ka basuk ke ketong jong ke NPP ke agatha sangma ha ke election Lok Sabha ka barang shen Natura parliamentary constituency. Kajing ya brio na kajing bam tit klau kala long shisha ka mat ka basngok khia shibun. Sa iwe pat i brio ila do yala kajing im na kajing shitom hadien berada bam tit klau. Ikong larita sim ni sau pos nam kerta ila klat no mensiu blai ha Bethany Hospital hadien ba lapun kenriai ina civil hospital nongpo mensyam tayo. Sanut ki dikhot jong ka wei ke long yeng ka nong kendang blok jong ka shnong saiden kila kempang jur hadien ba kila bam tit klau ha ka arterik ujelio. Layo jing tip ba utei utit udai uba la khet na ka than umran dairi. Tang kinet kenta hadien ba kilaya bam jamit barok shiyeng ki ba kentup i kong larita bat ki khon jong i ki ba long i wan prang sngi sim li arpolai snem kerta dani ki sim li khat rew snem lari kenti khat sau snem ba di heb da uri jet i badang lai snem kerta kila ki pang kensan da ka bukan roi pri bat kiu jing shit ha kamen. Da ka ba ai ka jing kershan ka ba purai kong binda sim ibala syong syak thangan mandawa siang rong ya ka surok kali na nongpo lingba ko umden cha Sunapur ka ba ka jing jong kalong 100 kilometer kinong ilam ba ki khot jong ka hito umden circle min nen ka sngi kila khangi ka jing kali ha ka te ka surok kom kada ka jing persya ya ka sarkar jela ka bale bampatiau ya ka jing Kahito kalale ya kani ban ajing kershan ikong binda sim ibala syong syak thangan ha sekretariat ban pensngau ya ka jingun kam siang rong ha ka te ka surok. Kahito kala banjur ba ka sarkar jela ka dewen simkhia ya kani ka jing dawa namar ka te ka surok ka don shisha ha ka jinglong ka ba isang sat. Ka kanuan jangka Bharti Institute of Public Policy BIPP, Indian School of Business ISB, kay Trijan Mahaba ka sarkar Meghalaya panturwa jingkershan yakin nongelam hakasan berthai ki officer sarkar ba yakiwe ki kinhun trekam ki bahap apo ka jingkmi jangka sarkar. Komisi Bintana ketika program trelang ka kenhon na ka Bharti Institute da ka jingkershan jangka tanat planning ka sarkar Meghalaya kala pemandur ya ka Meghalaya data portal MDP www.meghalayadataportal.com bat kansalong ka ba ajim to shibo ni kinong punya kam kinong puliwat benya kinong pathai khobor ba dikipat ba kibawa jingtim Katu kani ka khubor kelakut bakalawan shapi na ka Akashvani Shillong sa shipor kata ka por prabji nginya sop ka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbu da ka khubor phrang ka por phra ka sanmin bara ka por prashteng nginya phai biang sha ka ni ka station ka ba pinya sngo ya ki khubor na ka than chatai lamingi kani ka Akashvani Shillong sngo bhava na mantai ki khubor na Delhi